shah jem shaba palat te. Namar ha ka move kaba nyngkong na ka bynta lai bnai ïoh ar bnai hap ïa mih surok. Te mynta sah sa san bnai la san bnai. Ka jingdawa jong ngi na ka bynta ban ïoh ïa baroh san bnai hynrei ïoh tang ar bnai. Te kane ka long kaei kaei kaba ka la kheit lung khynnah palat ïa ngi ki nonghikai. Ha ka jingshisha. Ka dei sir, ka dei sir. Mynta ngi pan ka written hynrei khlem ïoh ïa kata ka statement ha ka written form. Te lada ka long shi long kumne ka mut ïa ngi baroh ki nonghikai la kheiñ khlung khynnah shaba palat. Kan long ka riti te ban ngin hap ban mih surok biang ban dawa na bynta ar bnai, ar bnai, ar bnai. Te hato ngi kum ki nonghikai ngi dang kwah ïa mo ban ïoh shi ïoh kum kane ka jing ba ngin ïa mad shi mad ïa kum kane ka jingeh. Mynta ka sngi ngi wan shane phi tip don ki nongkmie ki nonghikai bapli kiba dei ki kmie kiba dei ki kpa. Wat kaei kaei ha ïing don ki hap shim da ka ram ka pisa. Ki hap shim ram ban wan poi hangne ban pyni ïa kata ka jingïatylli ka jingeh jong ngi. Kum ban ong kata, kum ban shim nuksa da lade lade. Ha kine ki por ki snem ki sngi ba la dep pang khun pang kti ha ïing, ym ban se ban hap kit da ka ram. Wat ki khun ban leit skul mynta tang ki kot ki kopi ruh ym ïoh, sa kaei ba ngi dei ki khun ki nonghikai. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba lada ngi ïa mih kumne da ka jingkyrmen ba ngin ai da ka jingïakhih kaba tyngeh, hynrei shu wan pynbieit ïa ngi shiteng lynti ban ai biang da kata ka ar bnai. Lada dei ka ar bnai balei um ong naduh mynnin mynshisngi? Ba lada u kwah ba don ka fund ha ka state budget balei te um ong naduh mynnin mynshisngi? Balei ba ngin hap da wan mih surok kumne? Kane da lei lei ngi na ka liang jong nga marwei ngam tip kumne phin ïa ong, ngam sngew ïahap re ba ngin shu ïa pdiang ïa kane ka rai matlah jong ka sorkar kaba pynbieit ïa ngi.